Paralok ba ïeit eh bad para Khristan ba ïeit, la ba jingkmen biang shisien, ba pdiang burom ïa phi sha kane ka jinghikai niam kaba shisien sha taïew jong ngi. Ba mynta ngi la poi sha u bnai ba san jong u snem, mynta ka sngi 2 tarik u bnai Jymmang 2022. Te namar kata to ngin ïa sdang kane ka jinghikai niam jong ngi da kaba ngi duwai, ba kyrpad ïa U Blei un ai ïa ngi ka jingstad jingshemphang ban ïoh jingmyntoi na kane ka jinghikai niam jong ngi. Te sngewbha ngin duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Blei Trai Kynrad, ngi ainguh biang shisien ïa me na ka bynta kane ka sngi nyngkong jong ka taïew, kaba ngi pyndonkam ïa ka ban ïoh jinghikai shaphang jong me, kumno ban tip ïa me U Blei, kumno ban tip ïa la ki jong ka jingim ban im bha im miat. Te kyrkhu kyrdoh ïa ngi namar kata ha kane ka step sngi nyngkong jong ka taïew. Hikai ïa ngi ha kane ka step da ka ktien Blei jong me. Ïarap ïa ngi ban im ïa ka ktien jong me, ïarap ïa ngi ban leh bha mynta ka taïew. Kyrkhu ïa ka taïew jong ngi namar kata. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Nga pynbud ïa kane ka jinghikai niam jong nga hadien ka jingduwai da ka jingpule ka ktien jong U Blei na Gospel jong u Ïoannis, lynnong 19, 25, 27. Kiba ïeng hajan ka diengphna U Jisu ki la don ka kmie jong u, ka para jong ka kmie jong u ka Maria, ka tnga u Klopas, bad ka Maria Magdalena. U Jisu u la ïohi ïa la ka kmie bad ïa u synran uba u ïeit ba u ïeng hangta. Kumta u la ong ha la ka kmie, Ha khmih mei, une u khun jong phi. Nangta u la ong sa ha u synran, Ito i mei jong phi. Naduh kata ka por uta u synran u la pdiang ïa ka kum la ka kmie. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Para bangeit ba ïeit bad paralok, nga kwah ban ai jinghikai niam na kata ka Gospel kaba ngi dang shu dep pule mynta. Ka Gospel jong u Ïoannis, lynnong 19, 25 haduh 27. Kaba kren ïa ngi, kaba kren ïa ngi shaphang kawei ka jingai ba khraw tam U Jisu ha ngi ki briew, ka dei kata ka jingai ïa ka Maria Theisotti. Ka kmie U Blei, ka kmie jong ngi, kumba phi ïohsngew mynta la pule. Don ar tylli kiei kiei kiba U Jisu ai ïa ngi, ka jingai ba khraw tam jong u. Nyngkong eh, u la ai lade da lade. Ka jingtrei shitom, ka jingshah ïap, ka jinghikai, ka jingmihpat Jisu, ka dei ka jingai ba khraw tam Jisu na ka bynta jong ngi. Bad da ka jingmihpat jong u ngi ïoh jingmyntoi, da ka jinghikai jong u ngi ïoh jingmyntoi. Te ka jingai ba khraw tam Jisu u ai ha ngi, ka dei ka jingai ïa lade da lade. Ba kata ka jingai lade da lade U Jisu, um hun tang ban shah shitom, um hun tang ban shah ïap, um hun tang ban mihpat, u la buh sa kawei ka jingai ba khraw tam jong u ïa ngi, ka dei ka jingai ïa ka Ïukharist Bakhuid. Ngi tip bha ïa kane, ba man ka por ba ngi leit sha ka Mass Bakhuid, ngi sngewthuh ba U Jisu ai ïa ngi ka jingai ba khraw tam, haba u ong, shim bad bam, kane ka dei ka doh jong nga, shim bad dih, kane dei ka snam jong nga. Jingai ba khraw tam jong ngi ki briew, ka dei jingai ïa lade da lade. Nga ai ka shakri jong nga ïa ki para briew, nga leh ïa ka babha ïa ki para briew, da nga leh ïa ka da ka dohnud, da ka mynsiem, jingai ba khraw tam jong ngi ki para briew. Te namar kata, nga ong mynta ar tylli jingai ba khraw tam, ba don burom tam ba U Jisu ai ha ngi, nyngkong ka jingai jong u ïa lade da lade ha ngi, lyngba ka jinghikai, jingshah shitom, jingïap jong u, bad kaba ar jingai jong u ïa ngi ha ka Ïukharist Bakhuid. Ka jingai, sa kawei ka jingai kaba nga la pule mynta na Gospel, ka jingai jong u ïa ngi ha ka Maria Theisotti, ba kan long ka kmie jong u, ka jingai ba khraw tam, ba don burom tam, ba u ai ïa ngi ka Maria Theisotti. Te namar kata, ha une u bnai ba ngi duwai Rosary, u bnai Jymmang, u bnai May, kwah ban ïa hikai niam bad phi ïa kane ka step shaphang kane ka jingai ba khraw tam U Jisu ïa ngi, ïa ka Maria, ban long ka kmie jong ngi, bad ngi sa sngap sa ai jinghikai. Ngi baroh ngi ai jingai ki briew, ngi ai ki tiar ki tar, ngi ai ki jingdon jingem, ngi ai ki shakri jong ngi. Lehse ngim ai kumba ai U Jisu, jingai ba khraw tam. Jingai ba khraw tam haba ngi ai lade da lade. Bad ba jingai ba khraw tam ka Maria kaba long ka kmie jong u, u ai ïa ka ha ngi. Um hun tang ba ka long ka kmie jong u, u ai ïa ka ha ngi. Ngi kynmaw ha ka Baibl ban pynkynmaw ïa ngi kumno ngi ai jingai ïa ki briew. Ngi pule kitab Genesis lynnong ba 4, iwei ter ter. Don ar ngut shipara, u Kain bad u Abel. U Blei u khot ïa ki baroh ar ngut ban ai. U Kain u dei u briew nongrep, ba thung jingthung, ki soh ki pai. Te u tyrwa ha U Blei, te ki soh pyut. U Blei um sngewtynnat. Katba u Kain, u Abel pat de, u dei uba u nongsharai, nongap langbrot, ba don ki jingri jong u. Te tyrwa ha U Blei da langbrot, da ki jingai ba bha tam, ba kata ka jingai jong u ïa U Blei ka la pynkmen ïa u haduh katta katta. Te ngi kynmaw ba u Kain u la bishni ïa u Abel, u la pynïap ïa u. Peit, ar ngut shipara, uwei u ai, ai da kaba pyut, ai kaba bym long shuh, ai ba tam kyntait. Katba u Abel pat u ai jingai kaba khraw tam, ba kynsai tam jong u, kaba naduh ka dohnud haduh mynsiem, U Blei u kmen ïa u, pdiang ïa ka jingai jong u. Te namar kata, halor shuh shuh kane ka nongrim, nga kwah ban puson bad phi, ban ai jinghikai ïa phi shaphang ka jingai U Jisu ïa ngi ka Maria, ka jingai ba khraw tam, bym ñiewkor, ka long ba kordor tam, u ai ïa ka ha ngi, ba kan long ka jingmyntoi ïa ngi. Te kumno halor kiei kita ki jingkhraw lane halor kiei kita pynlong U Jisu ban ai ïa ka ha ngi. Te pule Gospel jong u Lukas, lynnong ba nyngkong, 26 ter ter haduh 38. Angel ban pynbna ha ka Maria, kaba mut U Blei u la jied ïa ka Maria ban long kata ka jingai ba khraw tam, ka nongïatrei ba khraw tam bad U Jisu, ka nongïarap ba khraw tam ïa ngi ki briew. Te u la jied ïa ka. Angel u la pynbna ha ka ba kan long ka kmie jong U Blei, ka kmie jong ngi, ba kan trei ryngkat bad u, ba ka jingpdiang jong ka ïa kata ka jinglong kmie jong ka, ka dei ka jingai ba khraw tam Jisu ïa ngi, ïa ka ha ngi, ba kan long ka kmie, ba kan long ka nongïarap, kan long ka nongkyrshan ïa ngi. Te namar kata U Jisu ai ba bha tam, um shym ai ba tam kyntait. Te ka Maria ka long ba bha tam. Kumno ngi tip shuh shuh ka jinglong ba bha tam jong ka? Ka dei ka nongïasaid ba khraw tam, ka nongkyrpad ïa U Blei ba khraw tam. Ngi kynmaw ka Gospel jong u Ïoannis, lynnong ba 2, 1 haduh 11. Ha kato ka shongkha ha ri Kana, ka Maria ka la kyrpad ïa U Jisu, peit khun, ki dei ki briew kim don waiñ shuh. Haba nyngkong U Jisu u ong, ka pat dei ka por jong nga, haba khadduh u leh ïa kaei kaba ka la kyrpad ïa u. Te U Blei u la jied ïa ka, ka nongïasaid ba khraw tam, kaba don burom tam, ba kan long ka kmie jong ngi. La ai ïa ka ha ngi ba kan long ka nongïasaid, ka nongkyrpad, ka nongkyrpon na ka bynta ka jingdonkam jong phi jong nga. Te Jisu ai ba khraw tam. Lade u long ba khraw, la ai lade, mynta u ai sa kawei ka jingai ba khraw tam, ka briew kaba long kum ma phi kum ma nga, de ha ka rukom ba kyrpang, la ai ka. La jied ïa ka, la ai ïa ka ïa ngi ban long ka nuksa nongïarap, ka nuksa jingïarap ïa kiwei pat. Te shyrkhei ka Maria. Shisien ba ka la pdiang ka mon jong U Blei, shisien ba ka la shah jied, ka la leh ka mon jong U Blei. To haba sdang ka ong kumno kane ka lah ban long, nga sngew artatien, ngam sngewthuh ka jingong angel, ba khadduh ynda ka la pdiang, ka la pdiang bad da dep pdiang, mar ïa dep pdiang, ka la leh kawei ka kam ïarap ïa ka Elisabeth. Pule Gospel jong u Lukas, lynnong ba nyngkong, 39. Ter ter ka la leit. Bad hangto ka Elisabeth ka la sngewphylla, ka la sngewtynnat, kumno kane ka kmie jong U Blei kaban ïarap ïa nga, ka briew ba khraw tam, dei ban phah da kino kino ki briew ban long. Lehse kum ma phi kum ma nga, phah ban, ka briew kaba khraw tam, kaba lah ban ïarap, ka la wan ban ïarap ïa ka Elisabeth. Hei, Jisu la ai ïa ka Maria ka nongïarap ba khraw tam, kaba u mut ban ong ba ma ka ka dei ka nongïarap jong phi jong nga. Kaei kaba ngi donkam ka long ngin phai sha ka. Te u la jied ïa ka ban long kaba khraw. Ha Gospel jong u Lukas kaba nga la ong ïa phi mynta, lynnong ba nyngkong, 28. Haba u angel u ai khublei ïa ka, khublei ba dap da ka jingaiei napdeng ki kynthei baroh. Kaba mut phi long ba la kyrkhu napdeng ki kynthei, ba ka la kyrkhu tam, ba don bok tam, ba khraw tam. Ba U Jisu u jied ïa ka, la ai ïa ka ha ngi kaba khraw tam. The best woman. Ka kynthei kaba bha tam, kaba Kumba nga ong, ka nongïasaid, ka nongïarap, bad ka nongïatrei ryngkat bad U Jisu. Ba ai ïa ngi ka jingai bakhraw tam. Hangne hikai ba ha ka jingai jong ngi, ïa kino kino jingai jong ngi, la ïa U Blei, la ïa ki para briew, dei ban ai kaba bha tam. Dei namar kata, ka jinghikai shuh shuh ba ngi ïoh na ka jingai U Jisu ïa ka Maria kaba long bha tam, ka dei kane. Ba hadien ngi dei ban ai, ngi dei ban hikai na ka Maria, dei ban hikai na U Blei, ban ai kiei kiei ba ngi ai da kaba bha tam. Ngi pule ha Gospel jong Lukas, lynnong 11, 27, 28. Haba Jisu hikai paidbah, hikai niam ïa ki paidbah ha synagog, bun kiba sngap, dei sngewtynnat ka jinghikai jong u. Kawei ka kynthei ka la ïeng ka ong, dei shyrkhei ka jinghikai jong me. Tharai kham khraw ka kmie ba ai buiñ ïa me. Kaba kha ïa me ka la dei ban long kaba khraw haduh katta katta. Na ka rukom kren jong me, ka dur ka dar jong me, nga i me dei uba khraw na ba khraw tam. Ka kmie jong me ka la dei ban long kham palat. Te Jisu u jubab ïa ka khlem pep, u ong, ei kong, kham khraw kito ba sngap ïa ka ktien jong nga. Kita dei ba kham khraw. Hynrei kaba mut, ngam ong kham khraw, nga mut ban ong khraw ma phi ruh kiba sngap ïa ka ktien jong nga. Te hangne kaba ban ong ba U Jisu u la ai ïa ngi kawei ka briew kaba khraw tam, ba la kyrkhu na pdeng kynthei, kaba la pynheh pynsan ïa u khun ha ka rukom ba leh. Shuh shuh, ka Maria ka long kaba khraw ha ka jingim, ka jingleh ïa ka mon jong U Blei. Ha Gospel jong Lukas, lynnong ba nyngkong, 38, to kan long ha nga katkum ka mon jong me. Haba u angel u la batai, u la kren shaphang jingjied U Blei ïa ka, ka ong to, ngam tip, ngam sngewthuh. Lada ka dei kumta to kan long. Naduh kato ka khyllipmat ka la leh ïa ka mon jong U Blei. Ka mon jong U Blei, ba leh ïa ka mon jong U Blei, kumba ngi tip, ngi i na ka jingim ka Maria kam dei kaba suk. Kam dei kaba suk. Tang shu pdiang ïa ka. Lada teh ktien bad Joseph, Joseph u la don jingsngew artatien ïa ka. Nangta shu to kito ka la biang hadien kato kane por. Leh kha Jisu sha sem masi. Hamar ba kha Jisu shiteng synñia, hap rai u sha Egypt. Shuh shuh ynda u la rangbah, ynda u la san, ynda u la hikai, la trei paidbah. Ba mad ka jingeh, ka Maria kam ju kyntait, ka Maria kam ju kan ong, hesh, balei nga jubab, balei nga leh kane ka mon jong U Blei. Ka ong baroh to kan long ha nga katkum ka mon jong me. Ha ka jingsngewsih, ha ka jingkmen, ha ka jingïoh, ha ka jingduk jingthngan, ka leh barabor ka mon jong U Blei. Ka Maria ka long kaba khraw. Namar ka leh ka mon jong U Blei, katkum ka mon U Blei. Ym katkum ka mon jong ngi. Bunsien ngi kwah ban trei ïa ka mon U Blei katkum ba ngi kwah. Lada ka long kumba ngi kwah ngi sngewtynnat. Lada kam long shuh khongpong. Ka Maria em. Hangne u ai ngi kaba khraw tam kaba ngi dei ban hikai. Ka long kaba khraw ban hikai ïa ngi ban long kiba khraw. Ha kito ki bynta ba nga ong ïa phi. Shuh shuh ka jingkhraw jong ka. To ngin phai sha ka jutang barim. Naduh ba sdang jutang barim. Kitab Genesis lynnong ba 3, 15 ter ter. Haba la hap pop u Adam bad ka Im, la pynkheiñ ïa ka hukum. Blei u ong, jied ïa ka Maria ban ong, symbai jong ka un sa kyrdem ïa ka khlieh jong me u ksuid. Phi pule ka lynnong ba 3, 15 ter ter. Ba ka ei kane, ka mut kane ka briew ba la jied kyrpang ka long kaba khraw, ba khraw haduh katta katta, ba don burom haduh katta katta, U Blei u ai ïa ka ha ngi. Ka long kaba khraw ba don burom. Ka bor jong ka, ka bor ban ïuh roit u ksuid u khrei ba kumta ter ter. Ngi pule kitab Isaïah lynnong ba 7, 14. Isaïah ïathuhlypa kawei ka theisotti kan sa pun khun, kan sa kha khun. Uta u khun jong ka u long khun ba long nongsiewspah jong ka pyrthei, uba khraw na kaba khraw. Ka Maria ka long kaba khraw, u la ai ngi kaba khraw tam, um ai kaba tam kyntait, um ai ba ka shu long kumba long kiwei, um ai te ba best, ba ka long ka nongrap ba kyrpang, ba don burom ha ka jingim jong ngi. Te shibun kine kiei kiei ba kren ha ka shaphang ka jingkhraw ka Maria ha ka Baibl, te ngim don por ban ïakren shaphang kata. Te kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka jingsdang ïa u bnai May. Ngi ïohsngew mynta u angel burom ïa ka, nangta kito ki jingong ba u Jisu u la pyni ha ka jingthoh bakhuid. Jingïakor u Jisu ka jingkhraw jong ka, ka jingïakor ka Baibl shaphang ka jingkhraw jong ka. Kaei mynta phi bad nga kein? Ka Balang Katholik hikai ïa ngi ban burom ïa ka. Man la ka sngi ngi duwai ïa u Rosary bakhuid. Kawei ka jingleh burom bakhraw tam ka Balang Khristan Katholik ka dei jingduwai ïa u Rosary bakhuid. Ka jingriewblei ïa ka Maria ha kiwei pat. Kane nga kwah ban pynsngew bad phi para bangeit, paralok baieit, haba sdang une u bnai, namar nga tip ba ha une u bnai baroh shi bnai, ha la marwei kum ka kynhun ha ïing ha sem phin duwai ïa u Rosary bakhuid. Te khyndiat nga pynkynmaw, nga tip, trai phi la tip. Nga pynkynmaw ïa phi kumno ka jingstang jong u Rosary Bakhuid. Ka long ha u snem 1170 lane shi 1200, ba uwei u riewkhuid u riewkhraw, ka Maria ka la ai ïa u Rosary Bakhuid. Ha kato ka por ka la don ka jinghikai bakla ba pynpait ïa ka niam Khristan ha ri France da ka kynhun ba khot ki Albigenses. Hikai bakla, kwah ban ym hikai ïa ka jinghikai ka balang. Ka Maria ka ong pynjop ïa kine, pynduwai u Rosary. Ka la ai u, ka la hikai u ban duwai u Rosary. Te ngam donkam batai kumno shna u Rosary, kumno ïoh u. Dei Dominic de Guzman, dei Dominic de Guzman, ba la ïoh ka jingai da ka Maria hi ka ai u, shim une u Rosary, un long u atiar, pynduwai, pynjop ïa ka jingeh. Te shisha kata ka jingleh u riewblei, ka jingïalap jong une u riewkhraw, une u riewkhuid, kato ki nonghikai niam bakla ba pynpait ïa ka niam, ki la jah bad ka balang ka ïaid kumba ka dei ban long. Kata ka stang u Rosary Bakhuid. Te nga la ban ïaid kham shakhmat shuh shuh, ngi kynmaw ka jingpaw jong ka Maria ha Lourdes ha u snem 1858. Ha kawei ka khynnah nongkyndong ba nang 10 snem, 14 snem ka rta, kaba kyrteng ka Bernadette Soubirous. Soubirous ba dang leit pom dieng shapoh khlaw. Katba ka dang pom dieng, kawei ka briew ka shu paw halor uwei u dieng. Bad ka la sei u Rosary, ka la khot ïa ka ban duwai u Rosary. Ka la paw ha ka 11 tarik u bnai Jymmang, 1858. Hadien ban dep u Rosary, ka la ong ïa kato ka khynnah, wan biang ha ka 25 tarik u bnai Lber, kajuh u snem, ka la wan, ka la sei da u Rosary ban duwai. Ka jingduwai Rosary, ka jingriewblei ïa ka, ka pynïoh ïa ki bun ki jingaiei ei ïa ka balang, ba kato ka khynnah ruh, bad ka ïathuh ïa kato ka khynnah, ba ïathuh ïa kiwei pat, bad ha Lourdes kawei na jingïathuh jong ka ka long kane, ba ki paid kin hikai ban burom, ban ïeit ïa ka jingduwai Rosary. Nga sngew sarong ban ïathuh ïa phi, nga la ïoh bynta, nga la leit sha France, sha Lourdes, jaka ba paw ka Maria. Hato jaka ba ka Maria ka la ong ka Bernadette, da ka kti jong phi tih hangtei, ka tih ka mih ka um, ba ka haduh mynta ka um ka dang neh. Bad man la ka sngi, por 7 baje janmiet, man ka sngi por 7 baje janmiet, ka don ka jingïaid procession ka Maria, duwai Rosary, bad ka jingmane sakramen, ka jingkyrkhu da ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Man la ka sngi ka dap da ki hajar ngut ki briew ba wan kylleng kylleng, ki riewblei, ki duwai riewblei, ki kyrpad kyrpon ïa ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti lyngba u Rosary Bakhuid. Shibun bah ki briew ha kato ka compound, ka don kawei ka ïing mane kiba ki thoh ïa kyrteng, ba ïoh ki briew ba ïoh kam phylla, naba jingïasaid lem ka Maria. Nga la don bok ban ïohi kito. Nga la don bok ban ïohi ki briew te ki jingriewblei kiba duwai Rosary, don ba shu ïaid lynter, don ka lynti diengphna ka station Way of the Cross, ba ïaid lynti diengphna da kaba dem khohsiew, naduh kaba na ka jaka ba nyngkong haduh kaba khatsaw. Ki riewblei ki briew kiba duwai Rosary hapoh ïing mane. Kaba sngewtynnat shuh shuh, mar rung hapoh tu compound, ka Maria ba paw ka Maria. Shabar ki briew ki ken kai ki leta, tang shu mar rung ki briew ki la sap jar ki phew ngut. Sei Rosary ki duwai, nangta pat de ki ïa puson ïa ka ktien U Blei. Sngewtynnat haduh katta katta. Ba ka Maria hi ka la ai kato ka khynnah, ba Bernadette Soubirous, ka la ong ka ban ïathuh u bishop, ban tei ka ïing mane, hangto mynta don kawei ka ïing mane, ba kaba heh, ba ki briew na kylleng ka pyrthei, ki wan pyndon burom ïa ka Maria Theisotti, lyngba Rosary Bakhuid, bad lyngba ka jingmane sakramen, haba kut jingduwai Rosary. Hapoh 7 baje janmiet. Ho, shato 7 baje dang shai bha. Nga tharai ka long kumba 5 baje shane, shai bha, itynnat kumba. Sa kawei nga don shibun kiwei ban ong tang ngam kwah ban ong. Ha ka jingpaw ka Maria, ha Fatima ki lai ngut ki khynnah rit. Ha u snem 1917. Ha katu ka la ong ki khynnah duwai Rosary, ba kan don ka jingsuk ha ka pyrthei. Duwai Rosary Bakhuid, ba kan don ka jingkylla kaba mut ki briew, ki kylla kaba mut na ki jinglong nongpop jong ki. Ka bor jong Rosary Bakhuid. Para bangeit, nga kyntu ïa phi ban don ka jingriewblei ïa ka Maria, ka jingïeit ka Maria, da ka jingduwai Rosary Bakhuid. Kawei ka dak ka sien kaba ngi lah ban leh kaba suk eh, 5, 10 minit phi duwai Rosary. Ha la marwei ba kynhun, mynta u bnai, ha la ki jong ki ïing ki sem jong phi, ne phi wan sha mane. Blei u kyrkhu ïa phi, mynne nga la batai ïa phi, balei U Blei u jied ïa ka. Jingkhraw jong ka, u ai ka the best, kaba bha tam, ba kan long ka nongïarap ba bha tam ïa ngi. Bad shisha ka la long ka nongïarap. Te ban pynsngewthuh ïa phi sa khyndiat. Kaei mo kane ka jingduwai rosary? Lehse pun phi ym tu shu duwai, shu ser shu duwai. Shu duwai khublei, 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 khublei ko Maria. Ar ka shu kut shem don jingmut. Nga kwah ban ong kumne. Ka jingduwai rosary ka dei ka jingduwai puson ïa ka ktien U Blei. Phi, ïa u rosary, ngi duwai u rosary, ym dei tang khublei, khublei ko Maria. Ki don kito ki jingmaïa. Mynta don saw ka jingmaïa, saw tylli jingmaïa. Jingmaïa ka burom, jingmaïa ka jingkmen, jingmaïa ka jingsngewsih, ka jingmaïa ka jingshai. Ïoh ki jingmaïa. Kito ki saw tylli ki jingmaïa jong u rosary bakhuid, ki kren tang shaphang ka jingim Jisu. Bad kito ki jingduwai khublei ko Maria, ki dei ka jingkyrpad kyrpon ban im ïa kito ki jingmaïa. To ngan ai nuksa mynta. Ka jingmaïa ka burom. Ka jingmaïa ba nyngkong ka jingmihpat U Jisu. Te nyngkong ka dei jingduwai jingpuson. Jingpuson halor ka jingmihpat U Jisu. Jisu kum u briew kum u Blei, u la ïaleh, u la jop ïa ki jingnongshun bakhraw tam jong u, ka dei ka jingïap da kiwei kiwei. Hangto ngi duwai rosary, ngi duwai ba lyngba jingshai lem jong ka Maria, ba ma ngi ruh ngin ïoh ka jingmihpat, ngi ruh ngin mihpat lyngba jingshai lem jong ka. Ka dei ka nongshai lem bakhraw tam. Te ym dei ba ngi shu ong khublei, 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 khublei. Ka jingduwai rosary ka jingduwai puson ïa ka ktien U Blei, ïa ka jingmaïa jingim Jisu. U rosary bakhuid u dei ka jingduwai shaphang ka jingim, ka jingshah shitom, jingïap, jingmihpat Jisu. Bad baroh tang shaphang ka jingim Jisu, bad ngi duwai khublei ko Maria ba kan ïarap ïa ngi ban im ïa kato. Peit kum ba nyngkong nga ong ïa phi. Ka jingmaïa ba nyngkong ka jingmaïa ka burom. Ka jingmihpat Jisu. Ngi puson ba Jisu u la mihpat, ngi ruh ngin sa mihpat. Jisu u la ïaleh ïa ka jingeh, ngi ruh dei ban ïaleh. Bad ka ban ïarap ïa ngi ban ïaleh ban dup ïoh jingmihpat, ka jingïarap ka Maria lyngba jingduwai rosary bakhuid. Te namar kata, nga kyntu ïa phi ïoh ngi shu duwai. Nga haba ngi duwai rosary ngi dei donkam ban leh suki khyndiat, ba bylla bha ka jingbybynna, ka jingmaïa, nangta puson khyndiat, hadien kata ngi pan ïarap ka Maria, khublei ko Maria, ïarap lem ïa ngi mynta ha ka por ka jingïap jong ngi ter ter. Kata. Kaba ar, ka jingmaïa shaphang ka jingkiew Jisu sha bneng. Peit Jisu u la shah shitom shah ïap. U la mihpat, sa tang katto katne sngi. 40 sngi, 50 sngi ha pyrthei, hadien kata u kiew sha bneng. Kaba hikai ïa ngi, ngi ruh ngin sa kiew sha bneng. Ba ngin ym shong neh. Mynshem taïew nga la kren, kaba nga la ai phi ka jinghikai, ka pyrthei shong basa. Ngin ym neh junom hangne, ngin sa mihpat. Bad ynda ngi la mihpat ngin sa kiew, kiew sha bneng. To, ngin ym kiew kumba kiew Jisu, ba ka met ba ngi ïohi ki synran, ngi ïohi jingkiew Jisu, hynrei ka rukom ba kynja mynsiem. Ngin sa kiew hi met ba mynsiem. Ngi puson shaphang jingkiew Jisu, ngin trei shitom, ba ma ngi ruh ki nongbud jong u, ngin ïoh ban kiew bad u sha bneng. Te ngi duwai ka Maria kein. Maria duwai lem na bynta jong ngi mynta. Ba ngin ïoh kiew sha bneng. Ka jingmaïa kaba lai, ka burom. Ka jinghiar jong u Mynsiem Bakhuid ha ki apostol. Hadien ka jingïap, hadien shah shitom Jisu, ba Jisu dang don ka pyrthei, ynda Jisu la kiew sha bneng, um don shuh, ka Maria ka don ryngkat bad ki. Pule Kam ki Apostol, lynnong ba nyngkong 14. Lynnong ba nyngkong 14. Ha ka jingbym don shuh Jisu, synran ki don tang 11 ngut. Judas u la phet noh. Ba shet kylla Jisu. Te ha Kam ki Apostol lynnong ba nyngkong 1 ter ter haduh 14. Ha ka jingjied ïa u Matthias ban shim ka jaka jong u Judas, ka Maria ka la don lang bad ki, ka la ai jingmut lem ïa ki, ka la duwai, bad ka la jied. Peit ka Maria ka don. Ka synran, ka don nongsynran ïa ki Khristan, ka nongsynran ïa ki apostol. Te ka jingmaïa kaba lai, shaphang jinghiar jong u Mynsiem Bakhuid. Ka Kam ki Apostol lynnong ba 2, 1 ter ter haduh 37. Ki kynmaw, jinghiar jong u Mynsiem Bakhuid halor ki apostol, halor ki apostol. Te ka Maria ka duwai lang bad ki. Ngi ruh, ngi ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Ngi pynkhreh ban ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingai ka sakramen jingpynskhem. Te ngi duwai ba ngi pynkhreh na bynta kato, mynta ngi la ïoh ïa ka sakramen jingpynskhem. Ngi kyrpad ka Maria, khublei ka Maria, ngi kyrpad ka Maria ba kan ïarap lem ïa ngi. Namar ngi ruh sa ïoh ïa jinghiar jong u Mynsiem Bakhuid. Kaba saw, ka jingshim noh ka martyr sha bneng. Maria la shim ïa ka, hadien katto katne por ba la sah, la tep ïa ka, ne kam don shuh jingtep, ka la mihpat, shu shim ïa ka met sha bneng. Te ïa ngi sa shim noh, ngi duwai lem bad sa lem. Bad kaba san ngi kynmaw, bad ka lyngkot, ka jingpang ka jingdon Jisu, ka jingpynphan sngit ka Maria Theisotti ha bneng. bad ka burom ka riewkhuid. Da ka Maria ïa ka la shim ïa ka da u Jisu, la poi sha briew, briew pynset burom ïa ka, ai ka pynset jingkhraw jong ka, ba ka dei ka sngi burom jong u riewkhuid. Kato ka dei ka jingmaïa ba ngi ruh ha kaba khadduh jong ka jingim jong ngi, U Blei un ai ngi kata ka pansngiat jong jingtrei shitom jong ngi pyrthei shong basa, ngin ïoh kata ka bainong ha bneng, kata kaba u ai ïa ngi. Te ym dei tang ma ngi, ha bneng ki don ki riewkhuid. Ka thong ka dei kane, ka jingmaïa kaba san mo, ka jingpynphong pansngiat pyrthei sha bneng bad burom ka riewkhuid. Ngi ruh ngi leit lang bad ki paid jong ngi, ym dei tang marwei. Kumba ngi im ha kane pyrthei shong basa, ïa duwai lang, ïa duwai lang, ha kawei ka sngi ngin sa ïoh poi ryngkat bad Jisu ha bneng. Te namar kata, ngi kata ka shin kaba ngi pynpaw ba ngi ïeit ka Maria, ka dei jingduwai Rosary bakhuid. Ha u snem 1567. Ha u snem 1567, te u Pope Pius uba hikai ïa ngi ba don ka jingriewblei kaba kyrpang ïa ka Maria lyngba u Rosary bakhuid. Ha u snem 1657. 657. Bad ha u snem, sorry, 1567. 1567. Ha u snem 1573, u Dominic uba la ïoh ïa u Rosary na ka Maria, u ong ïa u Pope Gregory, sngewbha buh ka sngi burom jong u Rosary bakhuid. Te u Pope Gregory ba 13 u la buh ïa ka sngi burom jong u Rosary bakhuid ha ka 7 tarik u bnai October. Phi kynmaw bha ïa kane. Te u Pope Gregory uba 13 ba la buh ïa kane ka sngi, ka sngi burom jong u Rosary bakhuid, ba la ai da u Dominic bakhuid, da ka Maria ha u Dominic bakhuid, ba u Dominic bakhuid u la pynphriang ïa kane ka jingriewblei, bad kane ka jingriewblei ïa u Rosary bakhuid ka la long satlak ka pyrthei. Te phi, namar kata nga mut ban ong para bangeit, paralok beit de, kane ka jingriewblei ïa ka Maria ka don ka nongrim, kam dei kaba shu thaw ka lah kaba nang. Shu thaw ma nga ong duwai kumta. Ka don ka nongrim, nga la ong ïa phi mynne. La ai ngi kaba bha tam. Te hangno ka jingbha tam ha jingkhraw jong ka, nga la ong mynne ka Baibl. Nangta pat ma ngi kum ki khun Khristan, ka dak ka shin ba ngi burom ïa ka jingkhraw jong ka, ngi ïohi ka bor jong ka, jinglah jong ka, kawei ka dak ba ngi duwai ka dei kane, Rosary bakhuid. Te nalor Rosary bakhuid, kaba lang ka duwai, kato ka jingduwai mo. Ma ka jingduwai step jong ka, khublei ko Maria, khublei ko Syiem. Ngi ïa phet rieh. Ka jingduwai ko kaba lang ka hikai ba don bor, ba don jingmut haduh katta katta. Te nga kyrpad ïa phi ha ka jingbymlah jong phi ban duwai Rosary. Nga jin da katu bad phi dei ban ïaleh shitom ban duwai. Duwai kine jingduwai, khublei ko Maria, shuwa ban thiah, shuwa ban dem. Khublei ko Syiem. Ha katu jingduwai pynstad ngi ïa phet rieh hapoh jingïada jingpang, duwai ïa ka. Ha kaba lang ka hikai ngi ban don ka novena ha ka Maria. Duwai katu khublei ko Maria, duwai khublei ko Syiem, duwai ngi ïa phet rieh. Man la u bnai ngi hapoh ka parish jong ngi, naduh 16 tarik haduh 24 bnai, man la u bnai ngi duwai novena ha ka Maria Theisotti. La don mynshuwa hapoh Laitumkhrah parish, nga ïohi ki paidbah da ka sngi novena naduh 16 haduh 24, jingbun ki briew ba wan duwai novena. Bad nga kmen ym dei tang ba ki wan da novena, ki ong pynda ngi ïoh shibun ki jingaiei ei jingkyrkhu. Ïa kaba ngim khmih lynti ban ïoh ngi ïoh, ïa kaba ngim khmih lynti ban poi sha ka thong ngi poi, namar jingsait lem jong ka Maria. Te nga pynkut namar kata, kum ka jingburom ïa kane ka jingai bakhraw tam Jisu ïa ngi. Ngi duwai Rosary, ne ngi duwai khublei ko Maria, ne ngi duwai ïa phet rieh, ne ngi duwai khublei ko Syiem. Kynmaw kane, ka jingïeit ba shisha ïa ka Maria, jingduwai ha ka Maria lyngba jingsait, ngim mane ïa ka, duwai lyngba jingsait lem jong ka, ka dei ban ïarap ïa ngi ban ïajan bad U Blei bad ki para briew. U Pope John Paul uba ar, uba long riewkhuid mynta, ha u snem 2003, u la buh ïa u snem jong u Rosary. Te u ong ïa kine ki ktien, ka jingïeit jingriewblei ïa ka Maria ka dei ban ïalam ïa ngi ban ïeit pura ïa U Blei, ban ïeit pura ïa ki para briew. Lada nga riewblei ïa ka Maria, nga duwai da phew tylli ki Rosary, nga duwai da phew tylli khublei ko Maria, khublei ko Syiem, ngi ïa phet rieh, nga isih ïa U Blei, ngam ïeit ïa U Blei, ngam ïeit para briew, kam don jingmut. Kam don jingmut. Kaba ar, ka jingriewblei ba shisha jong ngi ïa ka Maria, ngin long ki nongpynthuhbud ïa ka jingim jong ka. Ka por kam shah ba ngan batai, te da ong da mynne. Bun ki nuksa babha ka Maria ka la ai. Te jingïeit ba shisha ïa u briew na ka briew, khamtam ba ka mynta shaphang ka Maria, ka dei ka jingpynthuhbud ïa ka jinglong jong ka. Mynne nga la ong, peit ka shakri U Blei kumno. Shakri U Blei ha trai diengphna ka bat haduh sha ba ka duh khlem khñium. To ka long nga katkum ka mon jong me. Ka im ïa ka ktien U Blei, ka im ïa kaei kaba u saiñdur U Blei ïa ngi. Ka long ka Khristan ba pura, ka dei Khristan ba ïarap ïa ki para Khristan, ka leit sha Elisabeth. Ka dei Khristan ba sngewthuh ka jingbym don waiñ sha ki briew ka ïarap. Te para bangeit, namar kata to ngin ïajan bad U Blei, jan bad ki para briew. Kaba ar, to ngin pyrthuh buaid ïa ka. Lada ngi pyrthuh buaid ïa ka, ngin leh kum ma ka ka jingim. Ngin leh kum ma ka, ka la ïarap ïa ki briew kaba dang don ha ka pyrthei. Bad U Blei u shim ïa ka met bad mynsiem. Te ka jingïaid U Blei ïa ka ha kane ka pyrthei ka dei ban pynpoi bneng ïa phi ïa nga halor kito ki nongrim ba ngi leh, ngi pyrthuh buaid ïa ka, jingleh bha jong ka. Te namar kata nga kyntu ïa phi para bangeit, mynta u bnai ba phi duwai rosary, da don kine ki jingmut sngewbha. Ka jingïaid U Blei jong phi ïa ka, ka dei ban pynïajan ïa phi ban ïeit kham bha ïa U Blei, ïeit kham bha ïa ki para briew. Kaba ar, ka jingïaid U Blei jong phi ïa ka lyngba u rosary phi duwai, ka dei ban ïarap ïa phi ïa nga ban pyrthuh buaid jinglong jong ka. Shu bylla jinglong jong ka, ngim leh ei ei kam don jingmut. Kaba jinglong Khristan ba shisha, jinglong nongbud ba shisha jong U Blei, haba ngi pyrthuh buaid ïa kaei kaba U Blei u leh, kaei ba kine ki riewkhraw kumba nga ong Maria ka ai nuksa ha khmat jong ngi. Bad kaba khadduh nga kwah ban ong, ka jingïaid U Blei kaba na testing, yn pynlong ïa ngi Khristan ba ngam jylliew ïa ka ktien jong U Blei. Ba im da ka ktien U Blei ha ka jingim man la ka sngi jong ngi, bad U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa nga. Te namar kata nga ai khublei ïa phi para bangeit, ai u bnai Jymmang, bnai May 2022. Baroh shi bnai ngin riewblei ka Maria, phin ïoh ka jingkyrkhu. Duwai da ka jingngeit, ym dei ba ong mynne ha ka Maria. Dei, jingduwai rosary, Jisu bad ka Maria. Jingduwai puson, jingduwai, duwai lyngba jingsai lem jong ka Maria. Ka duwai, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga kyrpad ïa phi, duwai lem ïa nga ba ai ine i jingkai ba lyngkot ïa phi. Ba ïa nga ruh nga sngew ba ka jingkren jong nga ka ai mynsiem ïa nga hi ruh. Ba ngan pyrthuh buaid ïa jinglong ka Maria, kan pynngam jylliew ïa nga ban kham ïeit ïa U Blei, ban kham ïeit para briew, bad ban kham ïeit ïa ka ktien U Blei, ngan im ïa ka ktien U Blei ha ka jingim man la ka sngi, kata kaba pynphuh pynphieng ka jingim jong ngi. Blei ïaroh ïa phi namar kata, ba ïa shim bynta kane ka jinghikai niam, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. To ngin pynkut da ka jingduwai lyngba jingsai lem jong ka Maria, mynta u bnai baroh shi bnai ngin leh riewblei ïa ka Maria, kaba mut ngin ïajan shuh shuh bad Jisu da ka jingpuson ïa kito ki ktien, ïa kito ki jingmaïa kumba nga la ong ïa phi. Blei Trai Kynrad, khublei shibun na ka bynta kane ka step sngewnyngkong jong ka taïew, ba kane ka step ngi hikai shaphang ka jingïaid U Blei ha ka Maria, lyngba u rosary bakhuid, bad kiwei kiwei ki jingduwai ba ka Balang ka ai ha ngi, ïarap ïa ngi ban shim ïa ki da kata ka mynsiem, da kata ka jingïaid U Blei, da ka jingpuson ïa ka ktien U Blei, lyngba u rosary bakhuid, ki dei halor ka jingmaïa, ka jingim, jingïap, jingshah shitom, ki kam Jisu na pyrthei shong basa. Ïarap ïa ngi ban shim ïa kata ka rukom, bad kin wanrah jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Kyrpad ba lyngba jingsai lem ka Maria, ko Maria theisotti, ïarap lem ïa ngi ban leh, ban im kumba phi la im bad phi. Ai ngi long nuksa ïa kiwei, ai kiwei kin long nuksa ïa ngi ha ka jingpyrthuh buaid ïa ki kam babha. Khublei ko Maria, kaba dak bad jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu soh u poi jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Da ka jingkyrkhu jong U Blei, pyntbor baroh lyngba jingsai lem jong ka Maria, u rosary bakhuid, bad kiwei ki jingïaid U Blei kin hiar halor jong phi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.